Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai phibaro kinigilong ki khubor bamda kasni. Ka Sarkar Assam mat Meghalaya haduk menta kempat IT Satyai ka jing tokin sya ka Central Bureau of Investigation CBI halor ka jingja ha ka RPR tri unai wing arajar RPR ha ka snong mukro West Jantia Hills District. Pan menta ketika jingja kladep dap shisnem ha ka RPR tri unai wing arajar RPLai. Kajingkali kalong kumno kitu kilong yeng kibalangat hak apot jingyam nakikti jong pulit Assam. Nakaliang Antor News habayo penyakran berba Vincent H. Pala uyatu open power kajinglong mensium jong ya ketika jingja shisnem mensha. Shushu kanu kajingja kabaya deb kakam jong kajing imbriu kadon kabenta jong kajing tokit kapag sarkar kadibanne. Omban penslem yatu ba pala tungin yasngap ya kajing yatu utay UMP. I kano ka jingja kilabo ke inquiry kano corruption kilabo ke inquiry kano bakile ndehedin kata kim serious sure kanero ka joi hamukro ro na try ba manhakato ka don ke jingmut bande ban ai CBI ndre kumolong menta na try wa ndang yo ke report ngin setip balik kalong baka don ka pre-plan ne don somebody is behind ne haka no korkom tenga try ka jing mut jong ka comment dala yo ke report ngin sepuli ke report ngin setip hakano korkom ba ka report ke kes ke ngatrai kata ka badon kamba pi we bala klat ukpa aying kamde ka basuk ya ka family laki ajing rap kanu ro ban repair ya ka jingdo kamde ka basuk rega e ba ka sarkar kala ka ong ladaki ai kam ai jam ki rap itu kibrio hakano korkom nang ba at least ka family ka ta ka jing e ba kisam kan jenjar palat tenga karmen ba la kumno ka sarkar kede ban perka ba kede ban bat ki jingkular ka tu kapor namar ba ki kular ka tu kapor banyarap ki di banyarap ke tangaro namar ba sa kawairo ngala don ke jing sini ba ka sarkar kan sele ro kuar ban bisyatan ki kam po state government namar ni ke MP ke ba deban page mainly wade relation hapdeng ka state bat ka center te ngakermen ngan sabodin himangaro kanang bangan pi hanu ko kom ka sarkar ka follow up ikitu kijingkula kami khalia lene ka Assam kamde ka basuk kami khalia ro kamkwa ban ai wat si food ro ki jaka jong ka sha Assam kumjo ro ka Assam kamla ban sha wat si food ro ndai ka badon kam e nakaliang jong ka sarkar ba ni de bandon ke jing so tho jungut para ba ya song border kata ke badon kame bandong exchange ki jaka kam song e tang ha ki nong song snong badon to ne kam song e tang ya ki nong sinsha jong ka state example menta in ai makana ka jaka jong ka Assam ke Meghalaya le ne Meghalaya cha Assam like ba song hang to kimyo jing sup kam don mentoy ka agreement phila pat sign kam don mentoy lani nga i kum sewe ki lada ka don makna kata ka jing bombiang upot usam la ringin patla pan pembej andre ka jing song suk song san ha kitu ki bordar ka don kamba namar ki norep ki cincar bon ki bru no po Meghalaya ki rep po Assam lani na Assam ki rep po Meghalaya tingi de bandon ke jing so tho jumut ngi de bandon ka jing ya trelang bat Assam bat Meghalaya ngatrai kata ka badon kame namar ban sob yo upot usam te kamde ka basuk la de Meghalaya la ne Assam ke involve bon ka jing sngo ki emotion ka don ka jing so do ka don bat kiwe ka ke don re banwan lam ya ke jing suk hapdeng jong ki nong song snong la de ki de ban tre ki to ki nong song snong to bat ka de song sul la da don kam bat ni ki politicians